Kipangya kran halor ke jingpen bet pen biang ya kesurok na wayloi shabalan ha Mausenram constituency bat ke jingkin tiu kerdan civil subdivision ya ke Mausenram CNRD block kin poi sya ke benta ban urlong no hadien ba ke kenhun kin noi lam snong kin noi lam hima jong ke te than ha ke jingalam khmat uba alven ke sauk me MDC ke Mausenram ha ke nyotre ujemang arja arpusan kala yo jingkular no menteri rang ba ke jela ukondrat ke sangma. Kini ki artli ki mat kim day show ki phangya kran ki badang thamai Henry ki day ki balajia kran na kapor sa kapor. Hakabe day ber kesurok uba alvin ke saukume haba kran sikilat pathai kubor ulaong baka sarkar jela kala penyo mang tingka na ke World Bank. Ula kentu ki nongkit kam snong ki bor snong ban ai kloit man siam ki jaka namar kanam don ke jingseo bailot kesan kendo na ka project. Na wan hang ni rikat lang bat ki nong sensa hima katu kat ni ringkat bat ki ramba snong katu kani bat ki riurong ba jongka dongka than hi bro koi ya ka bang iwan ban ai sakoi ka official shithi shu chief minister ya man pen kan mau yang u ka bai dei bat atli ki benta ya ka ba kani ki long pending issue jongka mo from constituency ka banikong ka dei ka surok ka bala ka baransa na poweloi seru sepo balat ya kani kesurok susah ngai baka dongkam naman taka dongka than hoi ni sokmen na claim jo sarkar ba ki la pensiang ki la sanction hado bo than beloi bat kala erap sisa nam ta ki paipa jo dongka than handre napo weloi sharum tete hado hapo than balat tangar sisa ki paipa ki mat sisa ke jine khamtam ha kapang ke sitom khamtam ha kaban kit ya ki tiar kitar ki jongki ki marap ki jongki bat ki we te ngai ba kani sha kani ka lifeline nam kani so kani ka lifeline namanta ki pai ba jong mo from kursus te na sukmen ba na kaliang jong ku chief minister ka response ku kalong very very positive but ni community ba kani ko surok kinla ban sanction no hakini si ban wan but ni suthu du ba hadin bangiyo ban ya discuss ba ni suthu ba kidon ki jaka ba let's say kandon ka problem khendiat ha ka bede ba ka land compensation ne khendiat ba ka banyo jaka banyo ka size jo ka intermediate land henry hagni ka por na kwa ban kerpat ya ki pai ba jo ka mosram constituency na kwa ban kerpat ki ramasnong ya ki scheme ki sodaru baginya trading kat lang ba sarkar namar ba kani ka project blah sanction na ka World Bank but ka World Bank hi kam don kanu ka ban ong ba bakin ai ya ka land compensation bakin siu ya ki try jaka te kadai tang ba fin ai mon subha te nga kerpat ki try jaka nga kerpat ye ki rambasnong ba ye ki scheme ki sudar bakin ya trading kat lang ba ki try jaka kunju bakin trading kat lang ban ka sarkar khanang ba kani ka jing ang not jo ki pai ba jo ka mosral kursi bagin yo e kata ka intermediate lane yin yo no ha kani ka jing sanction ling ba ka World Bank mata exact amount ngam pala ban batai nomor bakin padap ke DPR de nomor pi ka ha kani ka DPR ki na kre mata de ka exact amount ngamla ban batai lupai pi hang ni handri na ka ngasutu ba aba na kalian jo government ka alam committed ti ka malong katno amount ru handri ya kani ka surok malong menta nginyo be na kalian jo sarkar Halor ke jing dawa ken tiu kerdan civil subdivision ulaong baka Mausenram CNRD block kedai ke belarem tam ha ke jela bat ke don kambha ban wanra ika jing sensyar ke sarkar syajan ki patba ulaong baki labun ki jing pensngau da ki seng balang ki noi lam snong bat ki wei ki be don benta bat ke ni kedai ke wei ke jing ang nuot ke belas lambha ke baki patba ka than ki kwa ban urlong no bat ka benta ka baar bangi ya kedu chief minister kan kapor kadai namenta ka civil subdivision solusi banong ba ka Mausenram kadai ka block ka barimtam hapo kanai ka jela meglaya ka chungi handai hadu mata ngimparla ban penkentiu sha ka civil subdivision de ha ka badai bat kaniru smutrat ba nakalian ka jugu ulong positive uai yengi ka positive assurance nakalian ka jugu ba dakumno ru mauru dalade uang ba kalade ka por ya ka Mausenram ban penkentiu no naka block sa civil subdivision te ni shania haka jingelam ka jugu ni shania haka jingi jengai ku chief minister joka jela ka jungi
but ngam artatin ba hakani ke sarkar ke pemerintah ka Mosram Block nginyo ban penkentiu no sa ka civil subdivision. No ngipi jisha hakani ke por sisa na ai kublai ya ki NGO ki bala na ka por sisa kila yami kila ya wan bani kren kila ki namata kani ke civil subdivision ki reurang ba jo kadong than ki association ki bom air ki nakapor ki mi khamat ban dawa ya kani ke jun ka hawat hakani ke por ngasngo unong mi khamat jong ka Mosram kursi nakaleng ka jong aru ngasngo ba ngadi ban mi khamat ban banlet ban dawa naka sarkar namat ba kani ke isu ke ba thumai mga wanra mga mentar hendai kani ke isu ka balasia bandai ngasngo unong mi khamat ngadi ban sim ya kata ka lingkor ban mi se khamat khanang bangan let ban pensno ya ka jinokam jo patba jo ka Mosram kursi Nakaliang upaim KNSIM usim kahima bhuwal uloong bakum ki bor penyat hima bat ki noilam snong ki khmilenti bah ka jingalam uba Alvin ke saukme ki ni kimat yakran kin urlong bat long jingker khu ya ki patba kathan Nakaliang jungi ki klin usensa ki ba hap tu ka Mosram kursi singi sumpuram yai ba Alvin ibala DC jongi ibala khot yangi ban ya don lang hakani ka jingle kendu jongi chief minister bat kum ki dong sensar ki sumpuram yai baila sim kya ya kini ki isu ki ba long ki isu ki ba don kam na gamenta ki pajba nung so sinong jong kaya hima ki jongi namarang tingi don bun tli ki hima ki mentang ngami kemat naga benta jong ki hima ki ba bun hapo jong ka Mosram ba bun ki mla kemat ndai ki don ya gaju kasur ba haba kinong mi kemat jongi ki sim ya kanu kanu isu ka don kam ni ai ka ji telang bat ki namar galong ka jikir ku ya nakalang jongi ki don sensar nila ju experience ki bakum kini namar ki pajba jungi hang thi ki bri ki pajba ki bom suthu ya gaji bentoi ya ki development ki boban ti nagalang jungi ru nila kular kamar chief minister namar kumbal ong ki ba Alvin ba kamdon kanu kalan compensation ndai ki nile kat bala ban persuthu ki trai jaka ki masyakta makin ai kluit namar kani kanung gaji ku ya kanung ba dimathai ni su kumen shibun ru ba kumong ba Alvin meneba ya ka civil subdivision namara po kamo Mosram kursi singi don sispa so punyo lan sispa san hopefully kishno te kajingwan juga civil subdivision selese kalong ka ba kajing ku yingi ki panba namar ki bun kinong kendong bisa menwan sisulong ke iskasil district layar te kajing yo ya ka Mosram civil subdivision lese kalalong 100% ngla bano habangi yo nya shong la baru chief minister te kajingwan hangi jungi hangi lese kalalong kajing ku apa kajing yala biba Alvin ni belum MPC. Habatin, pej bahaki ki shop, ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi ban ai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Kakot kakia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya